Shisin hagawe kapor don we bru berjalan ti hagawe kerusiap ke baheba. Bat u persyang manwat ya gelar kelenti manlip ha sying manlit wat ik perlok jungo manwat ya kelenti syakinu kenu kejaka kebetulan ke ying bru Henry umlap. Kata ko ke baukit hapok ke pela jungo kalalut no. Utip ya kata kajing shisha baldara yo shisha un sayap no. Kumta u persyang manwat ya kelenti hagajuk ko poru manwat ya ko. Bat hakum kata por kajing lot kalawan hapok ke met jungo. Usngot ho basisya nada yo un sayap. Hadin laisngi uyo iya kawe kaying na jumai ba. Bat hakum kata kapor kawan rung no hapok ka jimut jim prakajung la ka de ka miraj kata ka jinyo i ka walong tanggar ngai ne ka de ka jing shisha lating hata por mar hateng harus yap ki pau no kita ka jing pau ngai. Bat hakum kata kapor kawan mi no hapok ka jimut jim prakajung langan le kata ka ying ne nganam le namar uting payok ka de tanggar ngai. Bat hakabak hadu ularai manlej kata ka ying. Bat haba la poi khamajan uyo i badai shisha ka ying trap. Bat haba uyo i ya kata ka ying trap kat no ka mansem chungu ka dap da ka jing kemen ka bakarau. Wood ulej hapo jong kata ka trap. Henry haka jing kendit chungu uyo i ba kata ka ying ka long ka ying ka wala i tlemba. Amdan briu amdan ai hapo jong kata ka ying. Bat haba rung hapo jong kata ka ying uyo i ya ka we ka water pom ka pom. Wood hata poro ulej ban pom ya ko upom kat nuru kami kata ko bat haga bakado lado jikerman bamanta sisya ngan sayap bakat ba orang syong hangta upe sejrong uyo i ya we ubilor bala tabha bat hapo jong uta bilor kadan ko wod uyeng na por usim ya uta kulong umur bandi ya ko Henry hakata por uyo i ya ko we ka kot kawadan hapo jong kata bilor bat hapo usim ya kata kot longkot ulap ya jing thok ba thokum ni pendon kam ya kane ko nakwantaban pom ya ka te ka pom bat enda pledat man pendon kam ya ka sa pendap yang ka sa tap yang ya ka jing tap kanang ba kanam kelajen hau hakum kata ka por la perkhat langan di ya kane ko nengan the ya kane ko hapo jong ka te ka pom ban pom ya ka namar hakum kata ka por ladangan di ya ka ngan sayap bat ladangan the hante yo kami kawan no kata ka jing artatin hau langan di ya kane ko nengan the ya kane ko hapo jong ka pom bat pom ya ka ngas tho unio trai la bu khanang ya kane jing tho hang ni khanang ba kiwe kin yo ban pom ya ko kumta hakum kata ka por udap daga jing kurmar ka bakrau ka engan le langan di ya kane ko nengan the ya kane ko hapo jong ka pom persyang ban pom ya ka bat hakabak hadu ularai balong kat ke balong ngan bot ya kan ke jing thok bal thok ni kum ta usim ya to bilor baru the ya ta hapo jong ta pom bar haba upom hangta ka mi shisha ta ngundap daga jing kwen ke bakarau ta por usim ya ta udi hado bo ondo hon hi jurut bar hadinanta la pendap ya ta bilor bar ubo yang hata bar usim ya ta bilor kubadan hapo jong ka plajung upendap umlut bar hakata ka por kat ba dong syong ta uyo i ya ka we ka jing thok ba tho halor jong ta ka ben bar uwe ulet bar haba pe ya ta ka jing thok uyo i bakade ka dur map bar kata ka map ka peni ba udan hang ni mentah kajaka kabatan kham jengai na kasnong kabatan gibiru tambah latip mana kelenti ka ba ude ban le bat hashoba unmi nakta ka ying trap usim ya toilet bat u art sashi kentin hagata ka kot uthokum ne ngala persyang ya kan jing tho barik alap kalong ka basisya ngai yanga ki perlok e jenga ka jing tho kana kalong ka balang kot Henry ke ka jing sneng ka ba ka lap wan ra haga jing im jongi kalong ba bonsin haga jing im jongi kum gibiru habang ishim ya kinu rai ngim de bantin ngim de ban aratin shim ya karai balarangin job kan long kan nuksa ka babha nak mentajong kuwe Henry ladang rem kan longpat ka jing senang nak mentajong kuwe nak kata tang ong pi imi kata ka jing le ya kata ka ba phin long kan nuksa ka babha nak mentajong kuwe ngin sa kan doi pi ha ki vi par video tar hadu ko to ko bye bye stay safe.